Ka ïing ka donkam bha ïa phi rangbah ïing. Lada katne khrui phi leh kata, katno ka jingkhlaiñ ka longïing longsem jong ngi. Kaba phi dei ruh ka rangbah ha ka balang. Phi trei kam ha ka balang. Ban kit ban bah lang ïa ka kam jong ka balang. Ka ban pynbha pynïaid ïa ki briew baroh ban ïeit ïa U Blei, ban shakri ïa U Blei. Kaba lai, phi hap ban shakri ruh ïa ka jaitbynriew jong ngi, ka kine ki rangbah jong ngi, kiba shakri ïa ka jaitbynriew jong ngi. Kam long kaba suk, hynrei ka khlaiñ ki rangbah, ka imlang sahlang ruh ka shngaiñ. Ruh synjor ki rangbah, synjor ruh imlang sahlang. Duwai ba ka state jong ngi kan khlaiñ lyngba ki nongïalam ba ki khlieh jong ngi. Te namar kata, rangbah ïeit, kitbok kitrwiang ïa phi, ngi duwai ba phi long kiba koit ba khiah, kiba kmen ba suk. Kawei pat ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi rangbah ïeit, phi dei ban long kiba discipline ryntih ïa lade kein. Hooid, nga tip ba phi la long lypa kiba ryntih, kiba discipline ïa lade. Ha ka bam ka dih, ha ka riam ka beit, ha ka ktien ka thylliej, ha ka burom ka dor, ha ka tip briew tip Blei, long kiba discipline ïa lade. Namar ïa ki rangbah ba long discipline, ba long ryntih, baroh baroh ki burom, baroh baroh ki ïeit, baroh baroh ki wad. Ïa ki rangbah ba kitkhlieh, ïa ki rangbah ba long discipline, ïa ki rangbah ba long ryntih ïa ka jingim. Ki rangbah kiba long ryntih, ki khie hapoh ba biang, thiah hapoh ba biang, ki trei ki ktah, ki kamai, ba ki ïeit ïa ka ïing, ki ïeit ïa kiwei, ki ïeit ïa U Blei. Kata dei ka kam jong ki rangbah jong ngi. Ba ka motto jong phi kaba sngewtynnat bha. La khot ïa phi ba ïeit. Ïeit ïano? Ïa U Blei, naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, ka jingmut jingpyrkhat jong phi, kaba la ong ka hukum jong U Trai. Kitab Deuteronomi 6. Ba kren ïa ngi ban ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem. Hooid, ka la pyrshang. Nang ïa kren shuh shuh ban ïeit ïa U Blei. Kata dei motto jong phi. Kaba ar, la khot ïa phi ban shakri. Shakri ïano? Shakri ïa ka ïing, ïa ki khun, ïa ka balang, ka imlang sahlang. Shakri ïa U Blei, shakri ïa kiwei. Baroh ki rangbah jong ngi ba im ha ka jingshakri. La ki trei sorkar, la ki trei kum ki officer, ban shakri. Kine ki nongsynshar jong ngi ki shakri. Ki lyngdoh jong ngi ruh hangne kiba shakri ïa U Blei, ïa kiwei. Baroh ki rangbah jong ngi kiba la khot ïa ki ban shakri. Shakri bha. Shakri bha. Na kane ka kam shakri, sa pynbit pynbiang, pynbha pynmiat ïa ka ïing, ïa ka imlang sahlang, ïa ka shnong ka thaw, ïa ka balang. Shakri. Te namar kata leh ïa kane. Bad kaba lai, la ka motto jong ki ka long ban ïalap. Ïalap ïa kaei? Kynmaw ka hukum ba khatduh jong U Jisu ka dei ka first priority jong ka jingim jong ngi kum ki khun Khristan. Matthew 28:20, khie leit namar kata ban ïalap ïa U Jisu. Hap ban ïalap. Hap ban ïalap kum ki Khristan ki nongbud U Jisu. Phi don ha kano kano ka niam ruh hap ïalap. Ka jingïalap jong ngi ym dei jingpynbor. Ki briew ki ong ïa ngi pynbor ïa ki briew, em. Ngi ïalap pynsngewthuh ïa kiwei ba U Jisu u dei U Blei, u nongpynim, u nongsiewspah. Jar kiba ngeit ha u kin ïoh la im. Kata dei ka dei ki jong ngi ka rangbah ban ïalap. Ka dei ka motto jong phi ban ïalap. Ïalap ha ïing, ïalap ha shnong, ïalap ha ki thaiñ baroh kawei, ïalap ïa ka jingbha, ïalap ïa ka jingïeit Blei, ïalap ïa ka jingim babha jong phi da ka nuksa, da ka ktien, da ki kam jong phi, baroh ki briew kin tip ba phi dei ki nongbud jong U Jisu. Te leh ïa kane. Ba ka phang pdeng jong phi mynta ka sngi ruh ba sngewtynnat. Wat nym thait ban leh bha. Tang shu thait ban leh bha, ngi la ngop ha ka jingsniew laiphew jait. Ïa kato sa kren shibit mynsngi, Namar kata ngan ym kren ïa kato. Wat nym thait ban leh bha. Galatia 6:9. Leh bha ha ïing, ha shnong, imlang sahlang, ha ka jingim jong phi man la ka sngi. Phi ïohsngew ka ktien Blei bad ka masi ba sngewtynnat, kaba ai jingmut jingïeit. Jingpynïaid ba nyngkong nga shim na Ki Kam jong ki Apostol, ha kaba u Petrus bad ki synran u Jisu kiba la im ha ka jingtieng, ki rieh ïa lade hapoh ïing. Namar ki tieng ïa ki Jiw, ki tieng ïa ka jingpyrngem jong ki. Jia aïu pat? Hadien ba u Jisu u la mihpat na ka jingïap ha ka sngi Pentekost, u Mynsiem Blei u la hiar halor jong ki bad kynsan kynsan na u Petrus ba tieng, ba rieh ïa lade, u paw paidbah, u kren, u ïalap ïa ka ktien U Blei, baroh 13 ngut ki ïalap. Ki ïeng sakhi ïa u Jisu da ka jingim jong ki, da ka ktien, da ki kam jong ki, khlem tieng shuh. Ha ka jingïalap jong u Petrus ha Pentekost, ba nongshai u Jisu Khrist dei U Blei uba la wan long briew, ba la shah shitom, ba la shah pynïap ba phi ki riewbymman. La tep ïa u, ha ka sngi ba lai u la mihpat na ka jingïap. Bad bun ki briew ha kane ka por ki la dung ngah ka dohnud jong ki, bad ki la kylli Petrus, ngin leh aïu? Ngeit, to ngeit ha U Blei. Ki la ïoh baptisma 3000 ngut ha kata ka sngi. Balei? Ka jingïalap jong u Petrus bad ki synran bym tieng shuh, namar ki ïohi U Blei ka jingshisha, U Blei ba don bor tam, U Blei ba lah ba ïai, U Blei ba ïeit ba sumar, U Blei ba pynim. Te rangbah, ngi ïoh jinghikai na kane ka jingpynïaid ba nyngkong, ngi ruh ngi dei ban im kum ki Khristan ban ïalap ïa ka jingbha, ban ïalap ïa ka jingshisha, ban ïalap ïa u Jisu ba la ïeit ïa ngi, ba la ïap na ka bynta jong ngi, uba la mihpat na ka jingïap da ka bor jong U Blei hi. Te ka daw ka dei ka duty jong ngi ban kren shaphang ka jingbha, shaphang U Blei, shaphang ka jingjop U Jisu na ka jingïap. Te ka daw u Paulus Bakhuid, u pyni shi ba nyngkong jong u sha ki nong Korinth, lynnong 15, 55. U Paulus u ong, shai, jingïap, a ko jingïap, ko jingïap, pha don shaei? La jop shisien ïa pha da U Khrist U Trai U Blei. Blei la jop ïa ka jingïap da ka jingmihpat jong u. La jop ïa u ksuid namar ka jingïap jong u halor ka diengphna. La jop ïa ka pop namar ka jingïap jong u halor ka diengphna. Te ngi ruh ngi dei ban bud ïa ka jinghikai jong ki apostol ban long kiba shlur, shlur ïa ka jingshisha. Jingpynïaid ba ar ngi ïohsngew na ka shithi jong u Petrus hi, shithi ba nyngkong Petrus. U ong kumno u Petrus, u pynkynmaw biang ïa ki baroh kiba la ngeit ha U Blei. U ong, nga siewspah ïa phi baroh da ka snam jong U Jisu Khrist, uba la ïap na ka bynta jong ngi. Ïa ngi baroh la siewspah da ka snam U Jisu hangne. Baroh ba ngi la long kiba khuid kiba kyntang, namar U Jisu la ïap na ka bynta jong ngi shisien bad shi junom. Da ka snam ba kordor tam jong u la pynkyntang ïa ngi, la pynkhuid ïa ngi, la sait khuid ïa ki pop jong ngi baroh. Ka daw Petrus u ong, lada ngi long ki nongpop kiba tlot katno katno ruh, namar ka jingngeit jong ngi ha U Jisu, la sait khuid ïa ngi na ka pop, na ka snam ba kordor tam U Jisu. Namar kata ngi dei kiba khuid ha khmat jong U Blei, namar U Blei u ïeit ïa ngi, u la pynkhuid ïa ngi. Hooid, ka jinglong nongpop ngi don beit ka jingtlot ka jingdona. Namar ba ngi phai sha U Blei, la pynkhuid pynkyntang ïa ngi da ka snam jong U Jisu hi ba la ïap halor ka diengphna. To namar kata ngin pynthymmai ïa lade ha kane ka sngi ban ong ïa lade ha U Blei, ngi dei kiba khuid, ngi dei kiba la pynkyntang, ngi dei kiba la siewspah ïa ngi da ka bor ka snam jong U Jisu ba la ïap na ka bynta jong ngi halor ka diengphna. Gospel pat ka long ba sngewtynnat shuh shuh, gospel la kren ha ngi ba hadien ba U Jisu u la mihpat na ka jingïap, hooid, ki synran ki la sdang ban lum biang ïa ka jingkynduh lang, ki tieng, namar ki tieng ïa ki Jiw. Te kine ki arngut ruh, u Kleopas bad uta uwei pat, ïa uta uwei pat khlem ai kyrteng. Da phi wad bniah dei mano, dei ka lok jong u, ka Mary, ha kaba ka la synran ïa u Jisu ba ïap halor ka diengphna. Namar ha ka por ba ym ju kheiñ kyrteng ïa ki kynthei, kim ju jer kyrteng ki kynthei, shong beit u Kleophas bad uta uwei pat. Hooid, la ban dei ka lok jong u. Namar ki la ïa phai noh sha ïing, balei ki ïa phai noh sha ïing? Ki ong ngi sngewthuh ïa kane ka jingim jong ngi. Ngi ngeit ïa u Jisu, ngi trai bad ngi ong u nongsiewspah, u nongpyllaitluid ïa ngi na ki bor jong ki nongshun. Pynban u la ïap. Jisu u la ïap. Hamar ba ki la mih ban ïaid napoh Jerusalem sha Emmaus, ka jngai 10 kilometer, long 7 meter. 7 meter ka mut 10 kilometer. Na kat Shillong sha Mylliem. La jia, ka dang ïaid, la wan ka san u riewphylla. La ïaid lang bad ki, u ong, ei, phi kren ïa ïaid aïu? Kita arngut ki ong, oh, dei tang ma phi bym pat tip. Ïa kaei? Shaphang u Jisu, uba la shah shitom, u la shah ïap, la dep ïa u. Ngi dang trai u sa long u nongïalam bakhraw jong ngi, mynta la duh jingkyrmen. Ngi dei phai noh sha la ïing, sha shnong la jong Emmaus. Nangta katba dang kren ïa kane, uta u riewphylla u ong kumno? O ka jingsuki jong phi ban sngewthuh, ban pynïang ïa ka jinghikai jong ka ktien U Blei, u la batai naduh ka jutang barim haduh ka jutang bathymmai, naduh u Moses, naduh ki jutang barim ki prophet hyndai, haduh ki apostol, haduh u Jisu Khrist hi, u dei ban shah shitom, u dei ban shah ïap, u dei ban mihpat biang na ka jingïap. Haduh kata ka jingkren jong ki ka long stet bha haduh ba la poi sha Emmaus. Ynda la poi sha Emmaus, Jisu u la ïaid shakhmat, uta u riewphylla u mut ban leit shakhmat, ki la ong, sah noh bad ngi, ba ka la jan miet, la kem ïoh. Uta u riewphylla u sah bad ki. Ha ka jingsah bad ki jia aïu? Mut ban ïa bam jahlang, hynrei u Jisu u la pynlong pynban ïa ka jingkñia ïa u Khrist. U la shim ïa u kpu, u la kdiah ïa u kpu, u la ai ïa ki da ong, shim, bam, kane ka long ka met jong nga. Mar ïa bam kata, u Jisu u la jah noh ïa lade, hangta ki kyndit bynriew kine ki arngut. Pynban dei Jisu ba la mihpat na ka jingïap. Ba lada ki la thait ban ïaid na Jerusalem shapoh Emmaus, na Emmaus ïaid biang Jerusalem. Hapdeng Jerusalem, ki la ïathuh ïa ki, ki kynduh ïa 11 ngut ki apostol, ban ong ngi la ïohi ïa U Trai ba la mihpat. Ma ki ruh ki ong ngi la kynduh ïa U Trai ha ka jingkdiah kpu. Ngi la ïohi U Blei ba shisha ba la mihpat na ka jingïap ha ka jingkdiah kpu, u la buhrieh ïa lade ha ka jingkdiah kpu. Rangbah ïeit, ngi hap ban ïoh jinghikai. Ngi ruh pynsien ka sien ngi ïaid ïa ki shibun ki jingpuslai, shibun ki jingeh jingsngewthiaw. Hynrei ngi ban ïaid bad U Trai. Ïaid lynti bad U Blei bad U Jisu. Da phi ïaid bad U Jisu kan ym don jingkhia ei ei em. Teng teng ngi ïaid bad U Blei tang ba ngim tip. Ngi khlem ithuh. Ngi khlem ithuh. Haba phi shaniah U Blei ha ka jingïaid lynti jong phi, U Blei u don ryngkat bad phi. U ong ha khmih ngan don ryngkat bad phi barabor haduh kaba wai noh ka pyrthei. Gospel jong u Mathew 20, ngan don ryngkat bad phi barabor haduh kaba wai noh ka pyrthei. Rangbah ïeit, to don ïa U Blei ha ka jingim jong phi. Ïaid lang bad U Trai ha ka jingim jong phi. Haba phi kynduh jingeh jingtynjuh, ha ka jingpang shitom, jingduk jingthngan, jingïaleh jingpynshoi, ïaid bad U Blei. Phi sa jop lut ïa kita baroh. Wat nym thait ban leh bha. Ka thong jong phi mynta ka sngi ka phang pdeng. Wat nym thait ban leh bha ha ka jingim jong phi. Paralok ïeit, para Khristan baroh, ha kane ka sngi ngi tip ba kane ka jaitbynriew jong ngi ka peit ha ki rangbah barabor. Khlaiñ ki rangbah, khlaiñ ka ri ka sem. Khlaiñ ki rangbah, khlaiñ ka balang. Khlaiñ ki rangbah, khlaiñ lang ka imlang sahlang. Nga kitbok kitrwiang ïa phi, rangbah ïeit, ha kane ka jingkynduh lang jong phi mynta ka sngi hangne. dei ban pynthymmai ïa ka jingïaid lynti jong phi. Ban kut jingmut, ban ong nga bad ka ïing ka sem jong nga, ngan shaniah ha U Blei, kumba ong u Joshua ha ka kitab Joshua 24:15. Nga bad ka ïing ka sem ngin shakri tang ïa U Blei.